Khuborkhasi pi baro perlo ban sha kan ega channel jomni angit piton hakamet ka bakot ka bakia kum tam tagasni kan ega video de banta gitu ko ban long IPS officer dan IAS officer te hagan ega video menta ngan thui pi kun hado KATNO ka PULE namun PULE ban long IPS officer hado KATNO ka TULOP yo alat philo IPS officer but ke ek facility dan ega Jingrwai yo na ka sarkar hadin phila long ka IPS officer dagan ega video baru pinyo ke jingtip panggata sngaba na skip sngaba shirlem shake perlo jong phite kenang bakin yo ke jingtip pang manlong IPS officer lekhi don ka tek mansim ke jingtrang manlong IPS officer so yang in election pang dong ka video mentas ni nungkong dong tip shua ya ka full form jong ka IPS ka full form jong ka IPS ka de ka Indian Police Service kare kowe nagi kam sarkar kiba don brom bar kiba kit khia bha ha India ki IPS officer ki pe ya ga shong suk shong san ki ya khun prasha ya ki kam runar bar ki ada ya ki ba ladhi kwa ban long IPS officer pihak ban pendep nengkong ya ka class 12 hadin kata pihak ban pendep ya ka graduation na kano ka college ne university kabala ithu da ka sarkar compare la phi PULE art science ne commerce hadin ba phila pendep graduation pihak ban ya khuni ya ka examine UPSC civil service kene ka examine kalong ka ba bha bat ka don lai banta ka bedengkong kalong prelims ka ba kalong mains ban ka ba khaddu kalong interview kamon ka waiwa face to face kin shim yak interview ka jong phi lphi pass yakine baro bat phi yo rang ka ba pha phila ban yo rung kum kine ki IPS officer kumta tongine crunch phang ka jing PULE ban pass yak UPSC exam phidon kam ban trish tombha bun ki samla ki PULE man kasngi kumba nreu hadu phra kanta kat bajan ke examine ki we part ki PULE phra hadu shpheu kanta ne palat ru pihak ban nang bha ya ki subject kum ka history geography polity economics ban current affairs tongin ye tip phang ki TULOP jong ki IPS officer hakapor badang sedang ke basic salary jong kini ki IPS officer kalong kumba san pion riwajar chispa SHIBNAI heden balakan thup ya ki allowance baper ke jingyarap kala ban kot sha ka prapyo hajar hadu palat shilak SHIBNAI katba phikiu ha ka KYRDAN ka TULOP ru kanang kiu nlor kata ka sarkar ka airu shibun ke jingyarap kamun ki facility kine ki kenthup ya ka ying sarkar kali sarkar ba driver bat ki facility ha ka koit ka khia bat ka jingyarap ha ka le jingyai ka jingyarap telefon bat internet bat ki ai we de ki jingmentoy kumta plok ban long IPS officer kamlong ka besuk hanre lerpi don ka jing angnut ka jingtresh tom bat ka mansim ban shakri ya kari bat ya ki paipa pila ban poi sha ka ne ka thong teler phidon ka jing post new ban long IPS officer sedang no na du mentahi ban PULE tom bat 3 minut te perlok ngan thrai phila sang thu ki jing batai jonga la de phio jing tip na ka ne video spas share ka ne ka video ka phila like ban like phan sin ka ban ko ka ne channel jong subscribe ya ka ne channel kana ma phin yo kum ki ne knowledgeable video na man sa comment ka jing ra jo pi ha ko comment section ha ka next video shpang ka no ka topic nan shna ya phi Khuborkhasi bun